Kakenhon kisamla nongkit kam kasengsan hima Voice of the People Party lani VPP. Ha kejingelam uba marbud khar President ha kanok phaisngi kasantarik unailar arajar pesan kalawan dawa na ke Regional Office ke National Highway Infrastructure Development Corporation Limited lani NHIDCL kabadan halang kerding nong mensong ba ka deban siu by lutksan sya kilong yeng kibaladu yela kibaid beton na kejingja hap kali hariat lumlon hajan kariat rengan kabalaja ha kejan mit lai terik unailar arajar pesan. Dan santali kimen simbrio ke beladu kentup ye ikelung shisnem sau banai na kate ke jingja hap kali kata ka kemi ukpa ka mekha lem upakhana jong ite ikelung uba marbut ula ong baki nong song snong ha kate ka than ki kedo ba ka dei ke jing torti ki kontraktor ki bayo pentrei ya kate ka surok lingba ka NHIDCL ha ka bakim shem labu jingker ne jingeda na ka benta ka let kawan di nakaliang kajungi kum ka Voice of the People Party ngim sngo lasha bang chu ngap lani man shong klikti dei halor kani ka nongrim ba man sni i tu news ka dap da ka jing bitar na kalyang kajungi kum ki samlah jong ka youth wing di mentak singi lawan ban ye kendu ya kini ki officer in charge hang ne po regional office hang ne po NHIDCL bat nadu menen ka singi ni thu ifi nadu kini ki singi bang i tu news nilatap ya da ka jing smukhia bat menen ka singi nilayawat jing tip kumnu bangini kendu ya kini ki he jong kini NHIDCL bat ni layo yo ni layo number phone yo ni Ashish Shukla ubadai general manager ubadai pet ya kini ka project nang tina melim bat ter sedu sepo ki than penuslah bat ni klem yo bani kendu yo ni Ashish Shukla namar ba ula ong yingi ba menem step ula le her sport Delhi nam ta kini ka kam imat le sing ala banong de mentak singipat ula pha bani kendu bat uni Ulaksmi Narayan bat uni Kunal Berwah kibade ki general manager ki besong ha kanika regional office bat PE habaja ki jing susi namta ki kirit kiria ki patba ka jungi ka jingkeli ka bang ikwa ban bu kalong ba menu ban sim ya ka jingkit khli mo hatu ko sarkar kan sim ya ka jingkit khli hatu kani ka NHIDCL kan sim ka jingkit khli bat habang ngilayawan ha kani ka office ngilaya submit ya ka wi ka city ka bala keren ka ba ngila tho ong tu bat ngila dawaru ba kidei ban a ya ka compensation na kamta kini ki longyeng mo ki bala mat ya kani ka na ka ju ka longyeng mo sangut kimat ya kani ka resiki ki doai la ka jong ka jingim de habang ila tawat jumut ya kini ki arngut kini ki officer ki badan kani regional office ngila ong yaki ba fide ban a ya kata ka accountability ka transparency explanation yangi manu kita ki company manu kita ki kontraktor ki ba in charge mo ki kita ki department ki ba in charge ya kani ka whole project barkilai thu yangi kani ka project ka kahap hapo ka package 2 mo kaleng kadon kumba 26.5 km mo kasdang na milim marmanyang hadu wa lengkhat kani kadi ka project kama kini ki jingja ki juja manla kapor kaba mo ki jumat ki jing accident ki jumat kini ki jingno jung kini ki kali sapo riat rengan te kumba fitip hiru ba kani kelenti riat rengan kadi lik kelenti ka ba ma ba kalong very dangerous ba mo mentali ki pat ba ki hapiat ban kasngi nang tu mo te kalong ka ba ma ba nam ta ki pat ba bat kumbang li i ki news ki media mo babun hi ki la condemn ya ka NHIDCL bat ya ka sarkar jila kan usin su kini ki jingja kila ja gitu ki jaka hamtam kini ki jaka kilong jaka ki ba ma ba ki bre kitip ba ka tukar riat rengan kalong very dangerous abangiru bengiya atu lenti kalong ka ba ma ba du ka tangi lagi jong kiman bangi i ya ki jing penrem ngi i ki jing kran na ki brio na ki nong song snong jong itu ki than itu ha kini ki kniat sngi mo kila penrem ya ka NHIDCL kila penrem ya ka sarkar kila penrem ya kini ki kontraktor ba lada ki don kita ki landslide ha ki jaka hang turu kimju pun khot ki i kum tu te kalong ke ka ba torti ba hakorkom trei jong kani ka company warning ka penting ya kini ki officer hang ne ba kimdei ban le kai mo kimdei ban le kai bat kimdei ban shimsting
habat kiyo ya kani ka kam ha kani ka jela ka jungi nagalang jungi ngim persya ya ka development hendrengi persya pat lada ki hensting lada ki le kenu ka kam ka bam sutnyo nam ta upat ba nam ta kiduk ki bajinjar ki bajuyat nakani ka lenti ka bajuran hang tai kithan jong ka penuslah te nagalang jungi ngala da ka warning ka patinge ba lada kim simkhia ya kani ka benta te nagalang jungi ngin sapet nang ni sikmat kumnu ngin lepan Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.